I don't like Kazi. I don't like Kazi. I like my boyfriend the car. Really? I stay in Bangalore. I stay in Bangalore. I like Bangalore because I don't like Kazi. Okay? Okay, baby, no problem. No problem. Okay. Cũng nộp nốt ban kita ki kam aurie trong pi ki kam jak lie trong pi pin that hapo social media bat ka jing that trong pi po social media dei ba pi that tang ele desimet kam samut ba pi that tang hun men trong pi don men cenrang pi don para kan thei pi don ime ipa kam samut ba pi that tang ime ipa ya ki men ki para trong pi hanri pi that ru ya ka ri ben ke jat ben riu pi that ya ka status trong ke jat ben riu la pi ngau ba ka dei ka jing em ke trong pi ba dei manu ru ben batai start siap hawat nam penon kami ka ketin kasih lani wat nam kami la dia rupa pidai kasih lani wat nam kami la dia pa pidai napok ka briu nyau trap namar bali leng ba ka jing kam jong pi pa pidai napok ka briu nyau trap pidai kun kasih kun khara bat pilek lek gitu ki kam jak lia bat pi that napok social media kapen herdor haduk kata-kata kapen long ya ki wei pat ki jat ben riu ban sim ka bu ya ki jat ben riu jongi leng ba ka jing klam akwar jong pi i wei napdang jong pi ki kentai kasih ki basa sabar ki batrai sabar kapelong ya ki wei ki jat ben riu ya ki ne ki mender ki ne ki barjala ki ne ki dekar pat sim kabu ya ki wei pat ki kentai kasi pis ngau kumno la ba leng ba ka jing lek klam akor jong pi pi thada po social media kapen i ya ki wei pat ki senrang barjala ya ki wei pat ki mender ban peit ba ong ba ki kentai kasi ki dei pa podor bat ken lek tok met ki kentai kasi jongi namar kata siop ha wat nam penjak buram wat nam penhirdor ya ka status jong ka ribet ke jat ben riu ngimtip pidai kun jong no pidai men pidai para jong no tang ba wat nom kam ele de pidai khasi la kom kitu ki jat akor pile bat ngak apil su hang ne ya ka Khasi Hill Autonomous District Council ya ka Janti Hill Autonomous District Council ba pidai ban sim khia bat ba pin sim action persya ya iti khna khnang ba kom kine ki aka kinum jesu bat khnang ba kani ka numlong ka nuksa ka basniu lani ban yalam lani ban pen inuksa ban pen silur ya ki wei pat ki kenthei Khasi napok ka jat ben riu nyau trap jongi ban le lani ban but ya kom kitu ki jat nuksa lani kom kitu ki jat akor ki ba podor haduk kata-kata hawat nyem tu klar kata ka kam personal jongpi hawat nyem tu klar kata ka kam simet ke jongpi manu hi ban tu klar pila ban enjoy pila ban le kita ki kam aurie ki ba kat ba pimon kadai ke jing im ke jongpi hanri balai pat pihak ban that ya ka jat ben riu la pi that tangi bahayang bahasam jongpi ngim siau lei ki mat ya sutu hi para mapi hanri pi that ya ka jat ben riu pi klan hang tu hapo social media pi kam ba ngadai khasi bat ngal pet ngalek ki kam aurie bat uneu menderi kai ke jingmut ka dei tang ba pin that ya ka jat ben riu nyau trap jongi umdon da ka wei pat ke jingmut manu ban singawe kata hanri namar kata lengba ka ni ka video nga apil sang ne ba singau ba wat nom lien su e kom kini ki jat kam bat wat nom singau bala ba ong ba phim don kam ya no phim don kam ya kita ki pradok ki prasnam dei ban ken mau ba ka nuksa ka barit e ken mau ha por ba ka wan ka lockdown pi ki basa sabar jela pi basa tri syaki wei pat ki state syaki wei pat ki jela jong kari India pi de ban ken mau ba bat bu ba hajing ken mau ba manu pepun poye pi hapok ke jela manu pepun poye pi salaying salasam lada umdai ki paradok ki parasnam namar kata wat ngau bala lek persya ke jat ben riu da gitu ki jat kam tamli ke jat ben riu jongi ka don mentahap dan ke jing syahir thma ka ba jar haki wei pat ki mender bat kata ka long ba ki mender ki wan leng ba ki kentai kasi te ma pi pat menta pi umdai ba pi kedup tang yu mender rei pi da that rong ben riu tengah tarai ki paradok ki pastam ki bayu i kan ke video ki don ka ju hi ke jingmut bat ngabat so tenat hiru ko me kini ki aka ki banjiah ne po ka imlang ka salang bat baki kentai kasi jongi hapo ka jat ben riu ngi khain ba kita ki kentai kasi ki long kita ki nong yada ya ka burum ki ijot jong ka jat ben riu mentang i pa pi that ya ka jat ben riu bat ka penlong bat penhiar dor pat ya ka status jong ki wei pat ki kentai hapo ka jat ben riu te leng ba ka ni ka video akan pat ya pi papine share kan yo video haduk ba ki bahaying bahasam kin yo i haduk ba ki bor bahalor ki badai pet ya kan council bro arteli hapo Janti Hills bat hapo Khasi Hills kini ban sim kia bat ban sim action mardor ya kom kini namar ba kan council kadai kata ka sti ban yada nam ta ka ribet ka jat ben riu ya ka burum ke ijot jong ka jat ben riu pidai ban le ai persya ya ini kena samla khenang ba ki wei pat ki kena samla jong ka jat ben riu kinum lin lani kinum sya ya lam bakla kublai sibun ngin sai kenduk pat hagi wei ki video